Mentah ke sengi khat bai terik bana bich fe warjar hosan te ngi penpau ke jing sengi khia halor ke jing jia ha ke snong la pangap bada ke juku poru na kaliang jongi hukum ke forum ka baju yeng na ke benta ke jing joki pai nyong snong jongi ki badon ke snong kaput bad ha ke jing de bakane ke kam na ke por ngiladep ai ke jing thok ke bubun teli ke government ke sarkar jala jongi bad in person meeting ru ngeladep yeshong sibun teli kita ke meeting na ke benta ban wanra ya kata ke chongsuk chongsang ke roy ke par ya ki pai ni chunong jengi ki badon ke chunong kaput te na kaliang jungi nyim ong ba ke government kam sim khia ki don hi ki benta ki ba ka government jungi kale sim khia haga jingi de bar ke ni jinge hindrei kumbang liyo ihi de le jongi khmat ba kene ke jing sim khia jong government kampat biang na ka benta ban ai kata ka jing yada bat wan ra kata ka chongsuk chongsang ya ki perdok persenam jungi ki besong ki basa siki cekah kaput bat khamtam siki chnong ki thak badon spok blok 1 bat blok 2 te ka khubor lani ka jingdon kam ka bangi kwa ma pen smeu sebaro ki pach lani ki khon ka bri hunyo trap hakani ka por ka dei phang ka jingjia ka bajia hakini ka arsni lai sngi man chi sngi mo ha ka chnong la pangap ha ka ba kalami ka tu ka huri hura ha ka ba kalami ka jing ye choy yadat bat kumbang yu ih kalat pathai kubor ba kato kat ni nakiken huncai benriu karbi kila ye mensau bat ru uwe ula du no elaga jong jing yim hakato ga jing jia te hoi hi ngi hi na kaliang jong ka forum mo ngim kersan ya kano ga jing ye umsau ga jing snam te ngi yeng be halor kanong rim ban ya kren da kata ka hok bat ga jing shisha da kata ka non violence te hendrai ladangi pej pat ia ka jingjia lene ia ka jingle omdei bengi keno nagiwe pat ki ken hunjai benriu kalong seba palat put ia ka ba ki jai benriu jugi ki dei bansha bat kila bansha te khendiat kapor kam sha yengi bengini kren slam te kumbangi tip hi nadu handai hanthai kulong kuma ka snong lapangap kadai be hepo upur usam jong hima jaintia bat ka habru po ki ilaka silia mentang bat ka snong tapat lek badang suseng hakisnem cejar khandai spa sau pheu ar kat kumajing tip ka mangalayo kadai ka snong ka bala aibor daki wahe snong jong snong lapangap bakin chong snong hangtu bat da kumta baro kito kilengkha ki puta ki badon hapo snong lapangap om de hiru tang hapo snong lapangap wat si cepo snong tapat cepo snong jerong baro ru ki de ki lengkha penthor ki ba kini ki pai nyong snong jong snong la pangap ki yo pating nadu kilong swa ge manswa badon ru kat to kat ni ba ki thit na ki karbi bat kumbalong benta kumba 95% ki lengkha barok baron situ ki debe jong ki kasi penar jongi bat kini ki lengkha kim hap hapok area snong jong snong karbi namar ba sete gemut ki dangdon ki area snong phi ki dangdon ki area snong ke gini lengkha kim hap pok area snong ki hap be ki de be ki private property te namar ba ki don lagi jong ki kot kisla bar ki siuru e ka khajana te de halor kane ke dong rimba ni ong ba kane ke jingle jong ki karbi ka de seba palat put te subu kum kanuksa omde ke nuksa ke jing sisyahi nadu bami ke to ke jing kan at ladang apa kelau menai mi mo arpwe terik te kami no ketu jing ikan at hadin bagi kepai kasi penal jungi gelelek ban phot bar jenrat no ya gitu ki plantation jogi hang to te ha ketu kopor ki babun ki pai nong snong jungi kim pat de pan thung keba ki don ki penthor ki ba ki dak ki ap ya kopor liur phi ya ka yo slap te ha ketu kopor kim pat yo ban thung keba ki dang bun ba ki bong pat yo ban thung keba ketu kopor te kemut ki lapep hi kata ka thung ketep ko juki nadu bami ketu ko huri hura bat hadin nang ta kito ki balayo ban thungru kami sibun ke jing ki bapli na marba kim yo shu ban lek pe ban lek pe wa ban lek pen khuj king na marba ki trap ki eru le cha thang lot ku mang yo i lat thai ku bor bat mentale la des ka porot ha ka porot ru kemut kim pat yo ban ot lek mut ban lek ot si sin ru la cha siat jeri la cha maham kum ta ter king ti kemut ha bagi breu jungi kim nut shu ban lek ot iwe ar ngut kum ta ter tiki hap no ban ya lang king cubu menta mo
sisngi gialang no halang kajonga next part halang kajong ini kum ta ter king mut gila ye perlu pelang no barok sisnong ban yelek ot kum to de kenhun namar ba kinut su ban yelek iwe arngot te ke jing kalong ba balai bagi briu jungi kim laksha na lor ba ladu ban thung ban tep na lor ba ladu su ban pen khoj ban ai ban ai wa kum ta ter ha ka ne ka por od ru kumut kidang ya pendik kum to te kinong song chnong ye ka chnong lapangap ki dei be barok ki kinong rep kim don re ke jing mi na wei til da kim yo ban lum ban lang ye ke jing tung jing tep yo khaw ku ba jong ki na e kin bam ke ki lakta yo ku ba ki lakta yo khaw ki lakta ye ka mesim em ki lakta ye ke jing im em te de ne ka daw ka mut bagi briu jong ngiru kim la sha chu te ye ka ta ke jing le ka jong ki bat na ka liang jong hi kum ka forum ni kren shai ba ka shnong la pangap hi kadang dei pura po purusam jong jala megalia bat barok itu ki cekha ki puta ki tu ki lengkha ki bri ki nong song strong jong la pangap ki dei be hi cepo purusam jong jala megalia jongi namar balai bala nang ipek tangkat kum ka tu ka notification ka kandai spa san hwai ka permi da ka asam hiru kat kum tangkat kum ka jing kedeu jong ka toru ka ne ka shnong hi kadang hapura cepo purusam jong jala megalia hinrei hadin kan ne hadin bala penyap no bala supersit no ya kan notification kat kandai spa san hwai daga asam notification hi ke bala penmi ka snam khandai spa san peusan te ka to ka jaka kadang dei ka dispute area te ka jaka ka bompat donu tau purusamu batikna yau badang dei ban penbe ya ka blok turu dei bari transfer biang spot mekale akum ta ter ken te ka jingle jong ne karbi ke mot kimburom syu wat ya kata ka notification jong asam gen te ki le be de ka bor te hangni nginon man ong ba barok kini ki huri hura ki bami na po snong khanduli po snong lapanga po snong mukuro po snong psiar mulber kum teter ka debe hi ning kren da ka basai bagane ka karbi anglong termos council ka dei ban sim ki klik ken dei maka te balek kum ki kini ki kam ki ba penbi kini ki huri hura katuk entry tax ger po snong khanduli ru kani ka karbi anglong termos council ka bumut pendien te kani ka plantation hang neru kumut ka karbi anglong termos council ka balek but samanta kamut ketuka plantation ke ketuka jingchna surok ke plantation ke badon chpom krok ru gari karbi anglong termas council ke bapenle berkum ta ter te ngi kran ke basai ba kane karbi anglong termas council ka dei ke ban sim yaga responsible haga jing ide berkani ke jingjia